Shisngi hadin bagi Nongïalam Shnong na kisanteli ki Shnong kathany umroi kila kran sekilat pathai khubor halor ka jingwad RTI da kari Boy Student Union. Bat kila penremru ka Rbsu da ka bakanno ba kila penklumar ki Shnong ki thau klam da don ki nongrem ki babyang. Hakabai de bekte ki jingkno da ki Nongïalam Shnong kathany umroi. Hne kasngi ki Nongïalam Rbsu kila wan ban Pynshai lingba kilat pathai khubor bat haka jingi kran jengki. Kila penrem kelai te ki Nongïalam Shnong ki bala kran klam da perkhat Namarkum kaseng kale ketika jingwad RTI kadai hadin bakila yo Jingtip neki pajba jong ketika than bakila ujor sya kaseng halor ki kenrum kenram hakarukom pentrei ke skim CSR naga Airport Authority of India. Kita ki Nongïalam ka Rbsu kila pen pauru ke jing sngolengo habaki wad Jingtip naga Sorkar relawan penban Pynshai de kita ki Nongïalam Shnong bar ketai kala pen artatin ki Nongïalam ka Rbsu. Namar kata kila ong bakim syong thaj halor ketai hendrai kendang tre sistem bat ban sai madani ki badon keti haka pendan kam baklai sibun ki kam penroi haka te kathan jongka hai power committee jongka Rbsu central body te yuan Pynshai halor ka kubor bami hagi menden mencisni halor ba ka jingsa penthok ba seng ka interfere ki kam Shnong kam thau hagi katuk ni Shnong jadi te ki thai mroi rei kata ka ka bom sisa bat ka bom somnia bukan namar ka seng hi aga Jingkylli ka filer RTI halor ka CSR scheme jong ka painkhana bat ka washing gahan ka bumut ka jaka sum jaka sat ba bat filer ka RTI sya ka office jong ka DRDA bat hadin ba ka office jong ka DRDA kamla ban Pynshai lut ya gini ya kani ka RTI ka bangila file kala ong ba ngide ban pan Pynshai na video jong ka boy rembong te din ba kata kaseng kala file ya ka RTI ha po video office ha ka 2 Januari te nadu 2 Januari ka film semua ai kanu ka juba halor gani ka Jingkylli balabu dar seng te nakadaw kaseng kala bu ka complain halor ka jing bomla ban ai jubab bat kila ai jubab ba kadai nakadaw chong COVID-19 ka Jingkylli ini report gini ki panai peladap nadu penai Januari kam cemdan kanu ka case jong COVID-19 hapo ka jalane hapo ka jungi te hadin bangila kaseng kelati benia ban wat ya daw jong Jingkylli na kaliang jong video office and rekensan hagini kisngi lami penban lagi Nongïalam Shnong jong kini ki dong bagi thai kebalapan ngok sikat de ini ki Nongïalam jong ka Rbsu namar ngim semua poy perkat ba haga Jingkylli ulum usukun ukha penban daud khan ni thmu ka jing thmu jungi kalong ya ke department ban wat ya ke Jingkylli na ka daw penrai bat ban yo ya ke ka ba batam na ka pentau pat ba ngi klem semut bandon kanu ke ji tengku bat kanu ka Shnong lane bat kanu ka bomde jong ka department te ni dap da ke Jingkylli ba kraw lor ke Jingkylli kan thok jong ki arngut ki Nongïalam jong ka seng ka taw presiden ba working presiden jong seng alor ba ki de inong pen pulmar Shnong pulmar thau rei ini ki klaim file ke RTI persya ya ke Shnong ndre ki file ke RTI ya ke department concern te ni kermen makum kini ki kinom dei banjia nang ni khmat namar ba lese kala pendon ke selendat halor kani ke Jingkylli kan thok jong kini Nongïalam bat kaseng lada kini Nongïalam jongi sisa konstruksi ya kita Nongïalam Shnong lane kita didong dithain beper jong kita ki caka ki bala kan thok lese ngi nakaliang ka seng ni om mak yangi re hinom song kliti bat ngin yai bet khmat hadu ban lap ya ka Jingkylli bat ka e ga ba seng kale kalong nak benta jong pat ba mdei nak benta jong no bat mi kwa ba ka e kan long be 100% nak benta jong pat ba ka nomton kanu ka jingtut jingte ka jingja bat ka jing pensakut ne pensakten ni nugi kam la ni nugi skim ki badai nak benta jong pat ba ni kermen bau pat ba ru kumbau laya kersan yangi ki kisngi ki por blalek bat ki bat de ki pat ba hi ki ai men sim ni ini ki lenti senjam cungi bengiat bat ki kerman pat ba unom ino hingi steng lenti bat ngin kasengru kanom chong kliti ini pun bet ya gani hadu pukut